Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kipat ba nong song snong jong kajaran ka bahap ha amlarem subdivision kilami pat ba turpung sa phalau jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council menta ka las ngi ublay kani ka jing lektur pat ba ha phalau jong ka GHADC rengkat ka jing ra ikiplakan bat pertadawa naka council banthong ye uwa hesnong bapura ha kasnong jaran kumban shuya thu kakam wa hesnong hasnong jaran kala sateng nadu usnam arhajar khat khandai hadin balakut ka samoy trikam jong uwa hesnong barim ukliar bhasana hadin ka jing wan len shop ka jing pangkhlam covid khat khandai kipat ba kem shem layo lat shu banjiet ye wahe snong bathamai badu dalai ke ilaka amwi ujemewal pertu ulathong acting wahe snong ye amitariang bat kan ne kalawan rai ka jing persya ka bajur nakin nong song snong persya ye udalai bat ya ka GHADC Kadau kalong bangi kum kipai ba na kasnong jerai namal bangi hun ya uneu acting ba un longkum acting apa senong jangi namal ba ngikum kipai ba ngim jet yo tau acting tihagan ne ko por ngi wan ban persya jur ya uneu acting ba kila thung sop sop ya u tihagan ne ko por sinang kenang ba pinsai ba ro kipai ba ne ki riu pai ba ne ki kintation rang ba ro ki badon ha kane ka ri khasin ri jentia jongi ngikwa ban pule ya kene ka sithi ka bangi kum ka snong jara ngikwa ban wan sa kene ka office singap na ki pai ba ka snong jara west jentia hill me khalya pin nyau kendai lai we datet jara de 8 9 khatra tarik bana sipeu karai ki ong bangin le pan no da ka permission na USDO jongi ubana ka subdivision amrem bangin pan ka application bangin yo ya kata ka jingjet wa hesnang ngin pan da ka application